ki paranong sok snong ba I jong ke jela Meghalaya sai sisin pat ha kan kamit na kaliang sarkar ngi kwa banwan banya thu akmat jong phi ya ki program ya ki activities ya ki kam ki ban na kaliang ko sarkar kalanang ya shu syakmat na kabenta banya kun persya ya nu knyang jingpang uba paro ngetip uta uknyang jingpang COVID-19 ngakwa banya thu ya pi ki pai ba no sok snong baro ba hadu men ne ga sngi ngilala ban pha ya ka test na kabenta unu knyang jingpang nrus pa khat nyongut ka test ka bangila pha lengba jong ka hospital negrims but na kini kin rus pa khat nyo sans pa sau huwe tli la yo ya ka report but ka report ka basngut nat ka long ba ka long negative ka bamut mdon ba yo ya unu knyang jingpang na kini sans pa sau huwe tli ki bangila test but don pramut na ka rus pa khat nyo ki ba yo ya unu knyang jingpang but kini ki pramut kidai na ka ju ka family jong elite Dr. Sailo ibelaklan no ngakwa banya thu ipi ba kini ki pramut ki long stable ka jiksitom jong ki kam dei ka bahadu kata baru I way nap deng jong ki ngila shift yak I hangte hapo corona center ka badon ka corona hospital ka badon hapo civil hospital but ki nyomut kila da ka home quarantine halaka jong ka yeng ka sem haka ba ki doktor ki monitor ki attend ya kine baro pramut ar pho sau kanta haka shisngi nangta ka beginang ap shu benta ya ki test ke badang sa ka result ka badang sa na ka te ka saus rus pa kan yongot ka basa kolong reu nyongot ka bangindang yo ya ka report shibit le ne la shai ka ski kata ka de ka wei ka banga kwa ban pau ban ru ban pha e ka de ka jing tip ha phi ki pai ban no song snong jong jela ka jongi namar nga sngau ban ngi sngau na kaliang sarkar bangi don kam ban update la ne ban pensyai khamat jong phi na ka por shakapor pada ka jinyo I ya ka test kumbang la puli menne basan spa sau huwe ki case ki long negative yo I ya ka sign ga babha ban increment scan ro ba kini ki test ke badang sa baro kin long negative but nga increment scan la da ka long ha ka ta ka dur ngi idon ga increment ba na kaliang jo ka sarkar ngin la ban job ya ka thama banila persya ya une uknyang jingpang kaba ar kaba kwa ban ya thu akmat jompi kolong bahak bedei bat ka jing penbit penbiang ya ka bingi ong ka health infrastructure ngila penbit penbiang na dok syadong nadu ka PPEs ka bingi ong ka riam ka be ngila don ar phukunai hajar prapu sautli ki mas ngila don menta om duna ya ka nriulak siteng ngila jan poi nyeulak teli but kanikat N95 mask ngidon kumba khasan hajar nyopu arteli ngidon ru kini ki test kit kumba sau hajar teli ke bangi pendon kam lemba jong ki DMHO hala ki jong ki district kawai pat ka benta ka banga syupa ban update la ne ban ya thu akmat jong pi ki pai ba nong song snong hakwe dei pat ki jingarap ya kitu ki baduk ki bakurdu ki bakutlan ha ka bakum kan ka jat jingjia nadu belas dang jong kan ka lockdown ha kan ka tayo ban ngin la ya ka ban sam ya ka to ka jingarap kum mangilarai ha po ka cabinet ka jongi ka balong news pa tengka sitayo ha kan ka tayo ban bat kan ka jingarap kan penkot ya kum ba silak ar pho hajar ki long yeng ka long sen ki bom yo jingbala ki bom la ban mi sabar ban lek na kam ta
ka kamai jakbo ka jongki baro nang ta shushu ngakwa manethu ba hakabede bat kitu ke registered workers nakaliang jong ka sarkar ka labor department kala nang transfer ya ka bisa ka jongki ka batiyo 6,000 tengka shiteyo bat hadu kini gisgi ngilala ya ka ban pendep ya ka nega kam kum ka jingarap kerpang na ka menta jong kini ki nong trei lani ki workers ki batrei haki kam yin ka kam sen haki batrei haki kam surok bat ki wei hakwe dei bat ki nong rep lala ban transfer ya ka pisa jong ki ar hajar iwe I beneficiary kumba arpusan hajar praspa lai phongut hadu kanika sngi kaba manta dengan kem malang ba jong kanika jing rap ka jongi nakaliang jong sarkar ngakan men scam pakan long ke jing mentoi ya kitu ki pai ba nong song snong ki baduk ki bisitom ki nong rep ki rangli ki juki ba kan long ru ka jing ku ya ka long yin ka long sem jong ki sakawe ka bang kwa ban thoi pi ki bala register menta na kitu ki khna ki ba puli ki khna ki khon samla ki khon plantation lam ki badon kleng jong kari India ki bomla shu ban wan phai hadin jong kan ni lockdown shala ki jong ki jing ki sep ki chuki siapa ke jelam ke la jungi kila don manta ku mah riu hajar tam ki bala register ban ki bat ya kan niru ngila rai ban ngila kular bangin pha lai hajar tengka iwe ka jingrap ka ba shisen yarap nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong sarkar kala work out ban hakani ka tayo banwan ngangai scam bangin la ban transfer ya ka dika pisa ka jongki sha ki accounts ka jongki hakleng jong kari India ngakwa banya thu ipi hakabe day bat ukhaw roshan nakamanta jong uni bunai mi kalapoy bat sasam no hakini ki khndias ngi banwan nakaliang jong ki wholesalers barok kila dep ban lift na ki go down jong ka FCI pat menta kalong satang bakin sam Sharky Fair Price Shop nang ta ka wei ka ba ngakwa bana thu ya phi nakam ta ka allotment jong du bunai April ka be day bat ka jing sam e yau khaw roshan kum malapan mada da ka sarkar India ya kan ni ru ka allotment glapoy bat ru kineki wholesaler kila lift lani kala ra ya ukhaw napo ka go down jong ka FCI Sharky Centers ki ba pher ban ngai scan bahakan ni katiyo ko banwan ya kini ki marba la ban sam ha la ki jong kishnong bat sakaway ka bede bat kayo ka bangi ong ko open market ukhaw hapo shilong uba ka sarkar kala order kerpang kumba khatway hajar metric ton 6,000 metric ton ulapoy bat menta uladon hapo yo bat banga kermen scam hakini kiski banwan unang poi susu une ukhaw bade na ko open market ban ngai scam ba kanung don kanukono ka jing kerdu halor jo ka bam kadi lamba kini ki program ki ba ka sarkar klale kerbang nang ta sa ka we susu ka banga kwa ban pentip ju pi man na ka liang jogi ka sarkar ngilai rai ba ya ka yo ka be dei halaki jong ki snong hapo East Khasi Hills ka be dei bat ka sorshulong nilai rai ban nodu Monday hadu ka Thursday and play ya ka niki yo la niki grocery shop halaki jong snong da ka jing ya skutu jingmut lam bat kinong penya snong bat haka sngi thoding sngi sanjan sngi blay ngin play tang ya ka market sale shop la nika dukan ka bala kidon ki stockist kidon lapa ki to kinong ki wholesale ki ban sa day ki ban sa lift da ki to ki consumers na ki district ki ba pher bat ya ka nika kam in sedang nadu ka sngin ko bat ya ka yo la ni ki dukan ki badon ha ki snong ki thau ngin play na do ka por khandai biji hadu ka por sau biji ban nga kwa shu ban pensyai bah halo jong kan ikalong ba ngisku thu ladangi play tang ars ngi lai sngi ka roish ka bajur
nilai menin gasngi baki babon gibriu kimla su ban bot renti ya ka ban yeng jingai uwe no we pat namar beki shifting let's say yo hadin shisngi asngi kandon biang ke jingkhang ya kini ki dukan ke jeki na kata daw ko sarkar la shim ya kani garai balakum nukum nuru nadu skin kong hadu skin palei ngin play ya kani dukan hakis nong gi thau but nadu skin thoding hadu skin play ngin play kerpang tang ya ki dukan ki badai ki wholesale items nanta susu ka bang kwa ruban hang ni kalong ya ki babon ki jing sapriang ki khobor ki balam ler ki khobor ki bathok ki khobor ki yalam baklai ka jimut ki jing perkhat jongi ki pai ba nong sosnong ka chela kumta ngala shim ni karai balada don kum kita ki chat jing pen sngo thu bakla len ki khobor ha ki whatsapp ki khobor ki social media ki baw ki basdang ban le len ban sapriang ya ki eke ki bom don nong rim len ki bom dei ka sarkar kan sim teng kat kum ka an bat un pen sitom ya ki bab kum kita ki priu sakoi pat ka benta ka bang akwa ban kerpat kolong kum mang ladep kerpat na kaliang jongi ka sarkar kolong ba sneu ba banam iben ya kitu ki ba yo ya une ukanyang jingpam lani kitu ki bom yo ki ba don ru hagi jaka ki centers ba per ki bangi kwa ba uneu jajing pam unum sapret keleng sneu ba ki snong ki thau ka yeng ka sem ki perlok perjor wat nyau beg nya ki lanuru namaru neu knyang jingpam tang khendiat por ula banne hakamet jong ki briu padadin nang ta adin ba uneu knyang jingpam uyap no akamet jong ki briu kabamot kam don shu kanu kaba ngin don ke jing shifting ia long kumju bat ngin ya yat biang kumju ha ke jing in ma ke jing long ke jing kum ta ngada kerpat rit ya baro ke pat ba no shong shong what thing what smith ha ke bedei bat uneu khanyang jing pang namar ngin ya tri shi tong lam bat ba sngo ba kham tam ada kerpat rit ya phi tong ya duai kerpang ya kini ki prangot ki ba yo yaw neu knyang jingpang bakin yo ya kamet ka basat ka bahan sa shi sin bat ha kum kan ne por ka ba bat ka batan bat ka bakhandu ka bang kwa ban kerpat kerpang ha kan ne ka mit ka long ya ki bor snong ya ki bor thau kan mau ba ila yo mat ya ka tu ki jingjia menin bat men sisgi hadin bang lala bat pendep ya kamet jong u doktor ba paunam jongi hakalum jikdep jongga balang presbyterian ria samthia sai sen ngakwa ban kerpat kerpon ya ki bor balang ki bor niam ki seng ki bapher tongin ye trelang rengkat bat ke bosnong banginem snguthu bakla ban nang ne sekbat ka jingtep la ne ka jingthang ya ki bayo ya kum kan ne ka jajing pam kan long kumju kumba ni ju thang kumba ni ju dep nakapor Shakapor. Niskumu chibun kum ka sarkar ban yo mane ka city na po ka KGP assembly ki bala ai ya ka direction ko joki sha ki balang snong ki ba pher ba ki dei ban sha ban ai jikdep ladajia badon manu ki ba klan na uneu jingpang nangis kem ka neru kan long ka nuksa ya ki wei pat ki balang ya ki wei pat ki niam ki ba pher ba kiru kin ya banjur lang bat bakin bod ya ka nuksa jong ka KGP assembly de tang ini kentin ngakit bok ki uyang bangin ya shat ya klan baro tia sok tia sain ubleun kurku ya pi baro